Enya ro baden pindon buram malaka por yaga sakramen bakuit tam hakaduan. Enya ro baden pindon buram malaka por yaga sakramen bakuit tam hakaduan. Enya ro baden pindon buram malaka por yaga sakramen bakuit tam hakaduan. Kaburam hau pab hau kun baden sim bakuit kumba kalalanga wining kong kum juminda baden barabor junam la junam amen. Kopa jongin uba habening kalong ka bakui ka kerteng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kendau kumba habening toai yang iminda ka jimbam jongi ka bahala ka sungi padamap ingi rengkang jongi kumba ngirung imap ika beles new yangi padua tilam yangi sya ka jimpen shoy enrai tapalait yangi naga bas new amen kublai kumaria kabadap daga jinga utrai don bet palagar kuya panap tenkinde balagar kuya sopo jompau jisu ko maria bakui komi jong ublai duaina ka binta jongi kinom pop minta abda ka porga jingiap jongi amen ngangit ha ublai upa badan bor baro unong tau ka baning bad ka kendau bad hau jisu kristu kun bamarwei jong utrai jongi ya ubala puna umen siem bakui ya ubala khana ka maria teisuti ubala shale ben hapo upondius pilatus la sanar pna yavu la ya la thep yavu ula khya shaki baya hagasngi ka balai ula mi phat ne ki baya ula kiyo shabening ushong shakamon ublai upa badon bor baro nang da unwan pat ben bishar iki bayim bad ki baya ngangit homen siam bakuid haga balang catholic bakuid haga jingya sela ki rikuid haga jimmap iki pop bad ga jimmi pat ka do bada ga jingim bam chikut amen kopha bam chikut ngatarwa hame ya kamet bargasnam kamen siam bad ga jinglom blai ukun bayide jame utrai kendra jangyu jesus christ ban pen byang nagabenda ki pop jangi bar janga perthei baro kawe toisne yangi badia ka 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 perthei baro kawe ngatarwa hame ya kamet badgasnam kamen sim badgajinglom blai ukun bayide jome utrai kendra jangi jesus christ ban pen biang nagabenda ki pop jangi bar janga perthei baro kawe toisne yangi badia ka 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 perthei baro kawe ngatarwa hame ya kamet badgasnam kamen sim badgajinglom blai ukun bayide jame utrai kendra jangi jesus christ
ban pen biang naga benda ki pop changi bar janga parthei baro khawai namar ka jing sha shi tom bakodi sa jangom namar ka jing sha shi tom bakodi sa jangom namar ka jing sha shi tom bakodi sa jangom namar ka jing sha shi tom bakodi sa jangom namar ka jing sha shi tom bakodi sa jangom namar ka jing sha shi tom bakodi sa jangom namar ka jing sha shi tom bakodi sa jangom namar ka jing sha shi tom bakodi sa jangom namar ka jing sha shi tom bakodi sa jangom namar ka jing sha shi tom bakodi sa jangom Kopa bam jikut ngatarwa hame ya kamet berkesnam kamen sim berkejinglom play ukun begide jemme utrai kenrat jangi Jesus Christ ban pendiang nagabinda ki pop jangi bar janga pertei barok away to isne yangi baria ki bapangi beshitom to isne yangi badia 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 ki bapangi beshitom Terwa hame ya kamet berkesnam kamen sim berkejinglom play ukun bayit chome utrai kenra jangi Jesus Christ ban pen biang nagabenda ki pop jangi bar janga perthei barok away to isne yangi badia ki bapangi beshitom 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 koblei badan bor koblei be imjinam to isne yangi badia ka perthei barok away koblei bakuit koblei badan bor koblei be imjinam to isne yangi badia ka perthei barok away koblei bakuit koblei badan bor koblei be imjinam to isne yangi badia ka perthei barok away Kalitani janga jingisne jimple ka jubab jambi to isne yangi badia ka perthei barok away to isne yangi badia ka perthei barok away ko jingisne jimple ka bakar soi na ka shade mupabam jikut to isne yangi badia ka perthei barok away ka jubab jumping yero ya ka jinkrao jame ka jinkrao jame ko jingisne jimple ka burom bakrao tam Ngia ro ya ka jinkrao jame ka jubab jampi ngashania hame ko jingisne jimble ka jimaya bam la shempang
ko jingis ne jimble ka umpoli ka kersoi naga jingmaya janga trinity bakuit ko jingis ne jimble ka ba omla ban shempang daki briu ne daki angel ko jingis ne jimble ba mi ka jingim bat ka jingkamen ko jingis ne jimble ka ba kam ko banya ka beneng ko jingis ne jimble ka tolong ka kampala bat ka jimpala baro ko jingis ne jimble ka ba kentup ya ka pertei baro ka wei ko jingis ne jimble ba wan hiya shaga pertei ha ka dur ka tin ka lawan long do ko jingis ne jimble ba mi na ka ding mong ka do nu du jisu ko jingis ne jimble ba don hapo ka do nu du jisu ba dap jingis ne kam dam ye ginong pop ko jingis ne jimble ba don ha ka yukerish ba kuin ko jingis ne jimble ha ka ba seng ya ka balang ba kuin ko jingis ne jimble ha ka baptisma ba kuin ko jingis ne jimble ba penman hok yangi ko jingis ne jimble ba senran ya ga jingim jongim ko jingis ne jimble ba kudup yangi kamdam hatmir ka jingia ko jingis ne jimble ba ai yangi ka jingim ba ne junom ko jingis ne jimble ba don rangkat ba ni ha man gibinta ka jingim jongim ko jingis ne jimble ba yada yangi na ka ding du jok ko jingis ne jimble ka thiar ka jingkala ka ba mut kinong pop ba e donut ko jingis ne jimble ka jinglingo iki angel batki jimbam shempang ki rikoid ko jingis ne jimble ka jibamla shempang ye ka jimaya uble ko jingis ne jimble ka ba se yangi na ka jingjinjar baro ko jingis ne jimble ka tolong ka jingsuk bat ka jingkamen jongim ko jingis ne jimble ka ba kot yangi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha ko jingis ne jimble ka ba kentup ya ba ro ki mati jongu ko jingis ne jimble ko pansnyat jong ba ro ki jingtau ble ko jingis ne jimble ha ka ba baro ngiyo jingis ne ko jingis ne jimble ko jingtengen batiang ya ki tu ki balinga men siam ko jingis ne jimble ka jingkarmen ki tu ki ba du jingkarmen ko jingis ne jimble ka jingchatai ki tu ki ba shem jinjar ko jingis ne jimble ko jimpalai na ki klam ko snam bat ka batoi na ga donu jung jisu ban lo ga temme jung ga jingis ne yangi ko snam bat ka batoi na ga donu jung jisu ban lo ga temme ka jingis ne yangi ko snam bat ka batoi na ga donu jisu ban lo ga temme ka jingis ne yangi ko jisu bi it gishnya hame hakani kalima ba mala tese hala jung ye ga jingai ka jingkar ko ban ngis ngu ye me ko jisu nagabinda ka jingai la jame yangi ivai pai vai ban van tu shame ban yo pediang ya ka jinga e ban kijit na ka donu jame ya ka jingis ne ya ka jingit ba menang pen koi yangi da ka jingit jame ba menang kerkot yangi daga snam bakardor ka jame ko jisu bayit ngi ki kon jame ngi ki bapang ngi ki bashtam ngi wan shame ha ka ne kelimat ngi don bon ki jinge ha ka jingim jongi ngi duna hat rukam ha ka jingim jongi ngi don bon ki jing talat ha ka jingim jongi ko jisu bayit ngi khot kar phadia me bamen wan shaga jimpang shaga jing shitom ki jongi me bamen wan shaga jing talat jongi ngi long ki batalar ha ka jingim mensiam ngi long nong pop kotrai ngi long ki nong pop bat ngi sarangkat bat ki nong pop ha ki inga sem jongi ha ki imlang salang jongi dei tang ma me marwe melong ba kuin kotrai habangi peit iya ka jing teng shine jonga jingid hagat shaka donu jame ngidang yo jingkarmen namar lemba jame nginyo jingma lemba jame nginyo jingkoin lemba ga jingi diame nginang yo bor ban yele percaya ubamen ko jisu karko kardo ya baur ki bapangi bashitam ki batya ha ki hospital karko kardo ya ki mensiam ha dem pen koin karko kardo ya ki nong pop bakin kala ka bamod ko trai ngilong ki bakarni bon ki baro ngi ngop bon ki pop ngi ngop ha ki jingsuni ka ha rukam ko trai kat bangi peit ya me ngi yam ha kama jame ngi ja umat ngi snosi ko jisu habangi kin mau ya ki jing talat jangi ya ki jing pai ki jangi hoi ko trai ngilong ki ka daw marwe ban long kum ne menda map yangi jisu kat bangi dankin mau ya ki sngi ban wan kat bangi dankin mau ki jing ko la jame kat bangi
kadbangirang ken mau ya ka beneng ka ben sawan ngi don ga jing ting ko Jesu na marlarangi im hakapop ngi num yo ya ka beneng ko Jesu kam dame hawni ubanai kadbangirang ngirang puson ya ki bayap jangi ngi don ga jingang nur ka bashir kai hapo jangi ko trai wan yarap ngi ha ga jing dona jangi bara ngi ki kon jame ngi wan chame ba mendup yarap ngi ha ga ne ga por ka bakantang ha ga ne ga por ka bakhoi ha ga ne ga por ka bapla ngi kot kar padia ma mendup yarap ngi ha ga jing talot jangi ko Jesu ngi ai tiru ha ka ju ka por ya ki bayir ba toin jangi ki ba pang ki ba shitam ki ba tia ha ki hospital ki ba don hapadenge jimma henre tang ma me marwai melaban yara ko Jesu ngi don hapadeng jangi bon ki ba duk don giba do kam ki jam don giba apply kam don giba tohaye ki exam ba per don gi kon jangi ki badang don hapadengi exam ko Jesu karko ye ki baro karko ye ki brio badon hapadengi jing sausi babun jai namar ke jinglong jangi ko trai mena pentengeni ki baro hakane kerle man mena khaner la ka tijame halor bahar ki kon ka batalot kamda me kini ki kon giba bo ye ki jingtumu hakama jame ki don bon ki dao ban kar pad na me ko Jesu bayit ba menum pendu jingker men yeki menang pentengen yeki menda menang penklain yeki menda menang jubab yeki menda menang kudup yeki menda kumba ki kami ki pa ki kudup yeki kon jangki ko Jesu ngi melong upa jongi ngi long ki kon jame ngi ron kam ye me ko Jesu karku yengi menda pensle yengi menda kadbanginang yai puson naga sam sau pusan kotrai hasngap kokun shashkori ke tin janga to klet yala ke brio baki ying upa jampi us unsa iap mat ya ka jimba brio jampi ulongu ken ra jampi to dem habu to nong tirus kensa kroburom napi da ke jingais ngoba ki baris papat de da ka spa ka harukom kos ka babrio limpoin ha ki jain kup babun rong la yalam yaka shaus ki teisenran ki bod ken hon yaka la yalam yaki daga jingri sa jingkamen haba ki rung hapo ka jindulan ki kun sinrang jumpi kos ken sam mipli yaki pati men jumpi but pen sapalong yaki ki ken ra ka partei barra ko jingrawai ka jingrawai jonga kan sa pensanam iya ka kerteng jampi haki pateng barra ki pait benrio ken sayaro yapi junom la junom ko Jesu kos jangi wan ban karko yangi melong jangi bangilong ki kon jame ngilong ki rayot jame senshari ka kindau ka syap jangi senshari ka kai ka ji jangi senshari ka pule ka puti jangi senshari ya ka duai ka perat jangi senshari ka bam gaddi ya ka jingdon jingem baro senshari ka jingem mensiam jangi pen kalai ningi ko Jesu hakane kale mat kner la ka te jame hal jangi ktai ko Jesu tai ke bapangi bashitam na padeng jangi ko Jesu wan senshari ya bar ke jingdon jingem jangi menda wan senshari ka parte baro ka wai wenglot na ya ka jing sunyo na padeng jangi wenglot na ka jimpang jangi wenglot na ya ka rambangi ket ko Jesu nimdon latshu ni jao mat ko Jesu hap kadbangi ken mau ya ka jinge ki jangi baro ko Jesu bai wan yarap yangi hallelujah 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 kotra yarap yakini ki kon yarap hingi vai pai vai menda ai boringi vai pai vai ko Jesu hallelujah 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 ai boringi Jesu ai boringi Jesu ni don kam ye ka jinge rap ka jame ha ka jingem jangi ni longi batalon ni ki batalon ni kot kar padia me ni partasha me wan yarap yangi wan ai boringi Jesu hallelujah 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 Jesus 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 ai boring ko Jesus ai boring ko Jesus pendengen ngi ko Jesus pen koi ben khia ngi ko Jesus hallelujah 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 ko trai Jesus ha ka kerteng jame me karko ya ki kon bar ke bashimenda ha
nagan ke jing duai kerko bat pensule ya ki pen koi pen kya ki ba pangi ba shita na padeng chungi bekrad ya ubammen ya uksur dukrat road kas me shwar ka taro jinx new jinx me jimpang jinx shitam bar na padeng chungi bangin dup lonki kun ki ba lai loit ko jisu ai boring ko jisu hallelujah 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 ko himen ko para daga jingri pale nginangkar padi au jisu bawunduk ta ingi baro pediang ya ke jinggarku kadba pedang pediang ya ke jinggarku pedang pediang ru ya ke jinga e baro na jisu bapi niyo ke jingkhoi jingkhia ke jinglai lu na baro ke jinge namar u jisu ulangu babak ya ke jingkular ulangu ba it yangi ulangu bas ngotu yangi ulangu ba yoi yangi barabot na ke ka sakramen ha ka ba peit yangi unkarku yangi pediang ya ke jinggarku daga jingri pale Kerku yangi kerku try, kerku yangi kerku try, kerku yangi kerku try, kerku yangi kerku try, shimti yangi shimti try. Shimti yangi shimti try, shimti yangi shimti try, shimti yangi shimti try. Yesu Jesu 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 Kenya roy of Christ. Jinom la jinom amen.